Hello? Hello? Okay, now we are ready. We need to make it. Okay, make it middle. Hello? See. Again, stay here because you're tall. Hello, hello. Put your hand up. Just to talk to the mic. Hello? Hello?
ต่อชัวบังเงียชงงักว่าบะงีบารอคอยเงียเป็นมีเบียงก็จึงลงขนาดจงีบารอคอยก็มังอีขนาดเป็นตันวักยารวาย if you're happy and you know it มังก็ believe บะงีบารอคอยเงียนั่งลุดกันก็จึงรวยแต่งักกระปงีบารอคอยเงียยังลุดเงียรวยกันก็จึงรวยก็มังอีจึงรวยมันชัวบังเงียนั่งเร็ดพามะบารอคอยมะเงียยังมะแต่ก็ลอง if you're happy and you know it clap your hands then your life will surely show it มะเงียเลยลังนุดบะสังมะต่อ1, 2, 3. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then your life will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then your life will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout amen. Amen. If you're happy and you know it, shout amen. Amen. If you're happy and you know it, then your life will surely show it. If you're happy and you know it, shout amen. Amen. If you're happy and you know it, do all three. Clap, clap, stomp, stomp. Amen. If you're happy and you know it, do all three. Amen. If you're happy and you know it, then your life will surely show it. If you're happy and you know it, do all three. Amen. Và khúc lễ sư buồn số ba sống mà. Hello, check. Hello.
Hello, check. Manu bapulia kaman kasih patrang na dodonot Ken mawaraya kakin jamuglay Ken sisangin yay bo Manu bapulia kaman kasih patrang na dodonot Ken mawaraya kakin jamuglay Ken sisangin yay bo Ken mawaraya kakin jamuglay Ken sisangin yay bo Manu bapulia kaman kasih patrang na dodonot Ken mawaraya kakin jamuglay Ken sisangin yay bo
check. Ka step ka basuk ka kumen ya fi barok. Ka keteng jonga di medan doa savius imli. Ngaya hane ka por na kaliang ka junior department. Ngan rai ka jing rai ka baketeng divert. Divert is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, I think I've lost my way. Still, you're there right beside. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wandering. Jesus, be my guide and hold me to your side. I will love you to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. You have the words of life. Where else would I go? Who else would I follow? Oh, in you I'm satisfied. So open my heart, I wanna see you. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and a light unto my path. Nakabenta ka burang bre, aman.
nginyelek lang chuble ka jingdwai. Ablay bukpa jungi ubah peneng. Ngi aingo ya me atrai namanta kan kesngi ka kerpang. Me ai ngi kum ki khon ja kabalang. Nadu ki heb red hadu ki basan atrai kera. Bangin yo ban rakhi kum ni ya kan ka world Sunday school day. Trai ngi aingo ya me ba melaya lam lang yang ngi ban me ai ngi ki met ba koj bakhya ki yeng ki jongi baro hi. Bani aingo ya me nam ta ki program baro ba melapen la yang ngi atrai bingin. Ya shimenta ban ngi yo sngo atrai kena nado jong ki heb red kena ki credit role infant ki primary but hoi ngai yo sngo ru ki jing ruai na atrai khonu jong me abenta ki junior dia atrai kan rat ngi bukti ru me atrai nam ta ka khubor ka bengin siyo sngo na ka special program la ne bengin sayo na ka special program atrai kan rat bat ngi yo sngo ru na ki junior department tinga bukti atrai kan rat men sim ba kho ju jong me nga kerpat ba undap ya kayeng mani bat undap ru atrai kani jing syakri blai trai kan rat ha kani ka por ngi wan lang atrai kan rat bat ki jing aingu atrai kan rat ban aingu ya me da banta ki jing ker khu bala makla ker khu ya ki yeng ki sem ki jongi ya imei pai jongi bat ya ngi lang ki belasan atrai kan rat wa me ai ngi atrai kan rat ya ki jing don kam ki jongi nadong syadong atrai kan rat te atrai ngi wan ra ni kini atrai ki jingker kui kini ki jingken show ki jongi atrai kan rat syaka kam ke jong me atrai bat ngada duai ha me atrai ba men pen khoi dan pen kentang bat men pediang atrai kan rat ya kini ki jingken show ki jongi atrai kan rat bakin let syaka kam ke jong me ban pen yar ya ke hima ke jong me baki breu ke nyo atim bangi baro hang ni ngidei ki khun ki jong me ki bai e je me bat ki bam jule ran atrai kan rat ban phla ka kerteng ka jong me bat baka khtin ka jong me kan yai don bet ha ki dot mut bat ki jing mut jing perkhat ki jongi pediang atrai kini ki jing aingu ki jongi nabai kini baro ngapan ha keteng utrai bat unang penem jongi Jesus Christ amen. Kubleshibon, yepi ki heb keberit, naga the role department, kumjuri hi ka primary begin fan department, ai ka special number fi, jirwai ka ba long ka khobor nam ta jongi, kumjuri hi ubling kor khuru hi I midan door savio simli, ibla ai jirwai, nagbanta joga juri department, ublay kor khu, ublay pan kam yepi nam ta ka borom ka jong uhi, kat bidang san bidang he, hata jing syakri jong pi ya jong kanrat jing Jesus Christ mentapa ila poi syakawai pa ka benta ka program ka ba kongsan bagata mentaus nem ngim don nongkren kumbaju long manus nem ngisi yang ni ginongkren gibaslok epi gibikai epi naktin jublay heningi aingu jublay ba ublay lapen syai ha ka loket kam juga school badhagia committee jong school bangin penlong ya kenika jing seng ba kham kerpang bagatangin yo ya ka special program gila yo tingi sngongo ruhi hakata ka jipen bet ki jongi gila ai ya ka junior department bagin shim ya kenika benta ngi suban ai kublei ya I leaders juga junior department ya kini hikai bekum jo I students ya kini syahikai juga junior department bagian gila priang ya kini jing terwa jong ka Sunday school bagian ai ka special number hapring jongi hani ka por anges kem ka kan ka skit bat kan sei ka jing la kai ka jongki anges kem lamba kan ka skit lan ni bagian special program kan salong ka jing ka ba kraw namta jongi ha kan ka por ti tingin duwai bo blay unar kat bat fi
kini ka play kan long sha ka kubo na jongi but hashua bangin ya i kini ka special department na ka junior department kom tangin ya ruai ke ruai ka ba sanspa khanai puar ka ba thamai bat ka sanspa nyu phra ka ba rim ka ba ong Jesus Christ u e yanga na ka Bible nga tibha kibarit kilong jong u lakit lot u klain ma u ho o nga e jong ho o yu e yanga ka Bible hi ka ong hading jirwai pat nga sa IT pat ha in charge jong ka junior department begin one begin ai ka special program hapling jongi ting yeng lang Jesus Christ u it yanga naka Bible nga tepha ki baret ki long jong u lakit lot u klan ma u hot u it yanga hot u it yanga hot u it yanga ka Bible hi ka ong Jesus Christ u it yanga ulayap hading puna kerdop boneng ulap li bangin yo bandrung mangi hot u it yanga hot u it yanga hot u it yanga ka Bible hi ka ong Jesus Christ u it yanga unlong lok yanga unda ladanga yai it ya u habu nengan yo song du hoi u it yanga hoi u it yanga hoi u it yanga ka Bible hi ka ong Doa kani kapo ka junior department ka dan ka laai program da ka Sunday School Committee na ka junior department ngis ngobahawan penpau ga jing sngongo ia ka program committee trong ka Sunday School bala ibit yangi ban ai benta ha kani ka special program nginget skam balang ba ini iskit balang kot kan long ka jing ku yangi iwei pi iwei gi badan ha kani kapor nado ibaret hado kibasan ro kumjo te hakani kapor ngin ai kani ka skit belengkot nak benta jong hi naga junior di pan
Kan ni kadang drama lengkot, sepang kisipong ngut kita soti, ya kebalapan syong nong rim, naga gospel Matius, kelenong keba alpusan, hedkot keba iwe hedok hatlai. Kadang kapalsi, kakren sepang gajing pen kre ya kisni keba khaddo, hakba uji sukres unwan sya we kita kebalapan kre, banlet batu syakata gajing kebam jukut, kapadap da kajing kemen bat kajing suk. Anda kumta kahima ki beneng kan longkom ki sipongot ki thei soti. Haba kila shimmi ki syarak jongki kila mi no ya kamalitan ya unong nek kurim. Sangut tinaki ki long ki bastat bat sangut ki babit. Ki bastat ki ai pen kre dak ba pendap ya ki umpniang haki syarak ki jongki. Kong dang dan upnyang ni am Hoi ni don kanu pikwa. arsuka. Hiya kwa umnyang. Yang datang, Alisa. Ngidang don kam syu ki umpnyang namar kidang iduna. Yang nyalit tiet biang shio. Kong pun ai su sa kandidat ko umpnyang. Arsuka.
Haba utau nonglet kurim upentut kila sam thia baro bat kila yo thia. Henry menciteng senya lalong kajing perta. Hakmi uwan u nonglet kurim tomi banitanya u. Hakmi uwan u nonglet kurim tomi banitanya u. Ani ka syarak jengi kelalip. Ani ka umpnya haka syarak jonga kelalip. Na ki umpnyang jongpi naba ka syarak jengi ken salib. Bayo kan umdap ya phi bat yang iru. To kilet ken sya kita ki badie badatiet yala dia. Ya, ya let word yala bawan kita ki nonglet kurim. Hakmi gawan chao ya phi yang nyelet chakajing kawai shongkurim long kajing suk ya phi. Rat, to isin yang ni. Ku kenrat tu pli bat sya ini bandrung. Ngam itho ya phi. Hatun gilong ne em kiba pen kre ela die. Hatun gilong ne em kiba pen skobhayo blay. Laning isu pen sep ya kapor ke jongi haki kiba pen bernya tang ya kirong pong perthei. Tongin kemi bangilong ki set thei soti kiba kumno. Ni im ha ka perthei ka bangia be ya ki bangi sngow don kam ha ka jing im ni mare sha artli ki thong ka beneng la ni sha dujok don ki ba mare ha ki ken hon don ha ki shijur don ru ki ba mare marwe bun ki ba penlet ya ka jing im ringkat ba ka thong ba ki don
babon ru ki ba penserwa da ka ba dan thong she ai ban poi ka jing imbrio ba be she ki ba kenja do bat kenja perthei bat klet no ya utrai uba blei uba bat ya ka mensim hakikati jong u Proverbs sao al punyo ko ong wat pai no lemni shakamon lemni shakadiang tu pen kin ria yala ka kejat na ka basniu Jing pen pau ar phuwe le nong bahnyo phra ko ong utau ba job unyo ki baro bat ngan long ublei jong u bat ma u de unong ukhun jonga henre kita ki ba syap ting bat iki bam nget bat iki ba ijli bat iki ba ai ksuot bat iki ba mani brei thau bat iki ta baro ki balam ler kebenta jong ki kan long hakata kapung ya kabantang daka ding bada ukundok kabalong kata ka jingyap ka baar tuin kili ladi sheeng dan kathong habneng ne hadujok ka jing imbam jukut ne ka jingyap do mta ka burong mulai amen CCN nginya ai khublei ya ga ju department kibla ai ki gasket kawalang ka khubor ka ba kodor ya namta jongi anget phile sngo la pet bha bat ka khubor si sham da mit te CCN ngan thap ti mo namta gini ki department la ai ni khubor bat to blame kar khu we kar khu ya ki ni kai Bashim Kia Shisha, Ban Pandep Igani, Ban Pankre, Igani special program, Oblong Shisha Gajinker Kun, Jongi, Iway, P. Baro, Hanikapor. Ban Gai Koblay P. Baro, Kibar Shimanta Hanika, Step Nikasni, Nadu,
ki department pair ba police number 2 ba kumjoy kini ka skit ba ka special number bla ai te nakaliang ka jong ka school ka suban karpa si CNA nam ta karpang e ki kmi ki pa ba kin so haban pensilur ki khon jong phi ba kin wan tista shaka school pau ka bolong ka shlem ka bangi ai ki jikai ka ba kodor e nak ting jo play kum tu phli I ka skit kapor kam ju up yangi iron kapor mo ka step ka mit mangi hab ka bangi dang ya ka ni kapor ni haban pen kre ya ka jing im ka jangi ka man la ka sngi mo ya ban pen kre pi kum to gi thesati ba start ki pen kre ye gom phriang jang ki ba bit pat ki othia lengai ki shakan o he ka ni ka perthai na ma ka tang iran kam bangin long bar bor ge pen kre upol ong kumlo se chithi jing u se ge phasas kal long ba san kal khot ba khat riu khat san kan riu ong tu khmi bha ti kumnu phiyai om kum ki ba start han le kum ki ba start naba kini ki sni ki long ki ba sniu naba kum ta wat long phi ki ba bi han re ki ba shampang ke ei ka mon ka ju blai tu blai un kor khu ye ki banta baro ngan pendep han ka por ti in pen wino ye kini ka jingaseng jongi han ka step bat nga kerpa tu hi ki khna jing sen school bar khoi bidan kani ka jingaseng hadien ju kani ka jingaseng in yo e ka photo session hang te habar so bai aptang sipor lawai ji seng in ye chon dur lang te habor habar ba khaza ba long jing sa ji kan mau nam ta kani ka sngi ka bakar pang ding in pen wino ye kani ka jingaseng ka jongi la bengin wai lang ke jwai ka ba shispa sao pho de shispa lai pusau shispa lai pusau ka ba ong kum ni bangila yo ka tin du play ngin yaro ka long ka tin so ba ai ngin yaro kum ka sngi ba pen shai sur ba penjem ka lenti khla kala bangila yo kan jishisha ngin yaro irwai bro atli ke dikhot hadi ng jirwai nga sekar pat pa ya itimasan SW khasan tiu ba in bo lengkot ha jirwai ba ya lam ro hingi jingjoi trai ba in polite ro hingi da ke jigar khupalwai irwai lang ya jirwai ba shispa lai phu sau ba thamai ba shispa lai phu ar Bangilayo kak tin ublay ngin yaro kalong kak tin snow ba ai ngin yaro kum kas ngiba pensyai sgur ba penjam kalenti klau kala pangi layo kajeng shisha nyen yaro kam tiang hi ya karau ngap ngen yaro ngin yo kajeng sngau babadap ngen yaro ya baro lang kamkor shisha yaksi yarbat yaki paila kaktit ublay long lakas pa ngen yaro Ngakerpat ya kihap keberit paro pakin ngawam pencarcal
bandami laki klik bangin yo ya kecing duai ngicin duai ko pa chongi ubahab neng ni aingu ya me nama kecing dan kat chome nadu bas dang chong kani kecing syakri chongi ya me kerkui ki barok ke ba yo ban pendam nadu berwa kecing ruai ro kebopule ketien makhu chome kecing duai bat ya kani kecing ruai bekerpang chong kini ki hap ki bered kumjuru ya kani ke special program kabang ni yo lengba chong ke department junior kaba ai kecing hikayengi bangin long kum ki thei sati ki bastat ki bapen kre kecing wan kecing meh ngau ya kebangu cengi ni kapol kelat ban map i pop ki babun ba berlin bumbisham cengim cengi nabai kini berongi pan kerpan haga kerteng utrai bi cengi Jesus Christ ubalahi kayangi bandu wai ke cing duai utrai bad ban ong langkum ni ko pa cengi bahab nang long bakut ke kerteng cong ma wan ke hima cong ma long ke mon cong ma ha ke kendau ke mahab nang to ai ngi menta cing bam cengi ke bahala ke sengi to maap ru yang i ke rengkang cengi kumbang i ru ngi maap ye ke ba wajalam ngi cing pun syai ru andai sumai ngi na ke bas niu na ba ke cong melong ke hima ke bor bat ke buram ru hala kerta amen maturai ru bagi cingai Jesus Christ bau trai cingai ba trong blai bau pa lembat ke cingai selok ke batiang ke pensat bor sim khoi kini lai ke long lai hawe kin long rangkat bat ke Sunday school hakani ke balang ni ke caka rangkat bat ke Sunday school ke badan ke lang setlak patai nadu menta syaduk ki arta bom cukut. Amen.